Kabor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamstet, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Ka khubor Kyrwoh na General Secretary jongka seng nyautrap National Liberation Council ne ka Hnlc uba san kupar nongtrau uloong ba ka Hnlc kam Myntoi AA ban Ïakren bat ka ni ka Sorkar namar ba ka Thiang Tang ka Ktien kat ba ki kampat kimpoi shanu Hnlc la pelong langkenya penban ya ki balului bat ka laong ba ki samla ki basha kam hari boy ha kini ki siru kim don jade AA bat ka seng Hnlc Hnlc la shu pelong langkenya yaki ka Hnlc kalaong balada ka Sorkar ka kwa shisha ya ka jingsok ka deban peni da ki kam om ban chu Thiang Tang da ki Ktien kala kop ya ka Sorkar balada kala ban peni ya ki kam ka deban penbenyo ya uput usam ka badai ka mat ka bala penjenjar ya ki pajba da ki posnam ka Kyrwoh kalaong bakala dep yo i ya ka jingnang ka Sorkar Tang ka Ktien kum ya ka themator da ka bayai penslam bat yai penjalan si penjalan ya kapor kat bah ka jing si siapat kalaong ba ka Sorkar ka klemle AA namar ba kamdon kamon kalaong ba kamtre ban Ïakren bat ka Sorkar ka babang Tang ka Ktien Hnlc ka badap Tang ki jingshat ka lapat Real spark, ya ka Ktien la jong pin dan kam, ya ka bakan kiyo ka Ktien khasi, ka Ktien la jong, ai kan roi kan pa. Balai pi ong gate, habangi don la ka jong ka Ktien khasi, kerdop lani phalor. Beli lani khang, ya ka tu ka phalor ni ju ya ong. Saka weipan ka Ktien khasi kam juong ban ya kiw yau ap hinrengi kiw yau thep Ktien la jong tu dayakan mau kendit ho lapan mi da ka Kapatisi TV na ka benta ka jing Myntoi upat ba